Tylli jinglong kiba don ha MRAD mynta ladon ha khunbynriew. Blay pik perlok kiba jus ngotenat ban page ban like ban share ban subscribe ya video na kane ka channel kalawi ban saindur. Kumne sai simpat diang sompai phi sha kane ka ma jingren ka bong. Ke kita jinglong jong MRAD kiba ladon mynta ha khunbynriew. Bat balai ngonra ya kum kane ka video. Kadin sisa baro nyen sai kren ha kane ka video ka bamuda. Lada pikin ma ban page ya ki content ha kane ka channel in lap mat kini i babon ki video ki badai ki bai kren bat bu putai pang ki ki bai dai bat ka im jini bynriew ha kane ka kanti ki bam taru min nya page ya ki ju ki jat video ki ba kren bat ba penshai sapang ka jinglong im bat ka jinghikai juni para bri ka jing tmui ka long ban penshai ya ka jing dum jong jingmut jing perkhat ban rap kan tiu ya ka jing tot ka jing tuna ki wepat ki param sim iban kam ya ka jing ya ini poino sa kapang jong gani ka video ka buong ke kita jinglong jong MRAD ki badon hangi ki bynriew na banta ki ba tip ki la ban skip na banta ki to bom patip ki ba kwa ban tip bat ki ba kwa pasen tho ya ki jimot jong gani ka video pet ye gani video hada ko ko ka joka idon sibun di jinglong jong MRAD ngadangin pet mynta ladon ha khunbynriew Henry ya mynta punya grandchwa ta Tylli ki ba kata bat ki ba long jeng leba kaban kong kadai ka jing shungkha ukpa yala ka jong ka khu kimra kum bi kseu kisnyang ki masi ki blang lada ngam batai kitip kumno ki shungkha kim tip lagdai ka tumi ne ki khun ne para ne men kim khen ki shungkha be kane ka ju ka rukom kalawan menja bun sin au khunbynriew Khasi khara ban shungkha shiku sijai kadang lak benong namar ka jing bakla ha ka jing phenjai bat ka jing tangja Henry ban ong ba ukpa un songkai la ka kuntrai la jong kam nei shu jing kla Henry kala de jing le khan kata ngala mun pengen mawi pi ya ka we jing ja ka barang chudep ja shen hangne hari lom khasi jing tia ha ka ba we ubriu ubay shong ya sa arangkat bat ka lok ki khun ha ka ju bi la ong ba te ubriu la le bijat bat songkha jubo ya la ka kuntrai la jong hadin ba de ben le ya ka te kam ula berngem penyap ika katang shu to briu ha ka jing shep tiang ka te ka khun kam nut setia bani thu wat tang ya kami trai la jong ni tat onda kal armet hangta kal thu bat kala phla bok pa trai jung ka nadu asnam chwa bun sin ula bat bo bat songkha ju bo reka abakum ka te ka jing le hato kam dei bo te ubriu ula kup ya ka jing long jong MRAD lada dan kup ya ka jing long jong ubriu ula dei ben perkhat kumno kat ya ka khun tra na jong udang ngut ban le ya ketika kam pojat mudur mapi ukpa ubal yutip kubukri jong kaying ban pendap pendiang ban ri ban sma ban he pensan ya khun bat ubal ju khmi lenti bon le ek ki ba penban ude riu sniu riu kunsha unong penjat pra om tang ya kaying kesem Henry penjat pra wat ya kamet kamsin jong kita kilanot bakli ngampat jui i ne ngampat jumna bakin don kiri ka pertei ki ba ukpa ula ban sungkha ila ki khun balai bom sian la ban le kunta ka daw ko long ba ya ka kam sungkha ki ba bon hi kiri ki communities kidang nyau khoi kidang nyau kentang ni ka lai no kat to kat ni ki ba long kiri sniu kiri orya ki ba haki om don shu kata ka sniu ko ba ka rain garam ki ba im ba ya engka klem jing perwa ladangi pai kat kum ka jing tho na ka tin ka jong bynriew ong bat kai ba ka jing shongkha ka long ka badan burom ka ba khoi bat ka ba kantang nangta abangi pai ha bi dei bat ka jing long jong ka community jing ni om siam la padang ka ba kum ka te ka kum shongkha ni dang nyau ba ka dei kam sniu ka kam kun sha ni dang nyau ba ka dei ka sang ka ba ya halor ki te ki dong rim kum ka jingpynshai bat ka jinghikai ngi lang baro tongin sim ba ka te ka kam ka long ka badan burom ka ba khoi ka ba kantang bat ba dalale nimdei ban sha lane ban pedang lane ban penslur yano yino banle ya kete kam pojai hangne hari lum Khasi intia jong katangi la banle da ka bang ni rap nengkong ya kato ka ying ka ba mat ekum kite ki apot da ka bang pentengan ba aim sim ki kumju de ban ye mi pai ba ban penrem ya kita ki nongle kam sni da ka badawa na ki bol jong ka ai pakin pensitom ban pensaja ya ki kum kite ki nongle kam sni ki ba thom jubo ya ka hok dong bri man bri jong nangta ki don ki long ying ki baduk ki bakardu ki baduna ya ki jintep ya ki lat ki apa ki mat ki du e kum ki te ki ja shusngap haladi
kim tip kumno benle ken gangi mirap nyem persan lem mengi age bakum kite gijinja kita ginung le kam sniu kin shim kabu kin shlu kin mi shushu benle ye kite kijat kam age wepat kisnong kidong kitan mat age wepat kilonging namar kismutu aba kile ya kite ki kam sniu ki kam chklia omdon ki bape omdon ki batuklar ki im ki yai pathar hem jing prawa ada kite ki wan manja apo imlang salang mano benjat banpra hato obde ki khun dikti ki bahai ngasem junga jopi wat perkat batang nama bendap ni biang minang start ni matsyu kum kite jinja lane nim den kam syu ya jingrap na ki wepat andrengan ong ni pi kat ba ni dan im dan sa hagaju imlang salang nimla benlai mati pada ka bahag imlang salang ki khun dikti ki henmen di para junga jopiru kin bah pada ka imlang salang kelap kala jele da ki risnu ki ri pensha kelap da ki kamsi ki kam jekya nimla lai aka we kasni in samat nin sakan bebek di bukum kite ki jinja kumta kat bagapor kampat ja kat ba kite ki disnu impat kan ribha tongin mi sukmat bynriew jinghikai ban keren ban selok bat ki khun samla long kmin kupa bakumno min rat kong mat banjob ya kum kite ki kam sni ki kam jikya napo ki mang salang ka jong kabaar ka jing shong kha pathar ka bom nei ne tang bat we lan ne bat ka we kimrat lada pinpe ha ka bai dei bat ka kam shong kha pinlap bat pinyo i ba kim tip ya ka sang ka ma ka rain ka rem kim tip ka de ka lok jungno ulok jungno lan ne ki khun jungno kat balap basyang ki shong kha pathar ka ne garkom habang apet ya ka jinglong jingman jingpynriew ngai pakam don jingpynshai na ke ke bagina ki yalong bun ba hagi ne kisni menta u la ne ka brew kim hon shu bani shong ya sa tang bat we na ne ka we lagi de ki temen ne ki samla ki ba don khun ne ki bum pat don khun kim khen shu ya ka sang ka ma tang nama ka ji kwa prai bat ka jing sombha ki penlong ya ka jing songkha kum ka jing le kai tamsa om don shu kata ka jing yo khoi jing nyo kentang ila kamet kim tip shu ya ka ran karam ka ko ka burom jong ka ing kasem ki im ki le pathar lakum ki mrak ka ba penlong yi nga kren ya ka ne ka ka long bangoyo i lada ka imlang sa lang la ne ka ja bynriew jung ka sngo bha sngo tanat bat kampe lar ya ki bakum kite ja jinglong ngai i ka jinjot pasir khei kalap lupa wat menta badang bun ki basng thu ba ka jing songkha ka long ka bakhot ka bangtang kat ne ka jingjot kalawan manja aga ba kimpe aman la ki dong kisnong la haso ni hanong kendong bynriew kim saliashu ban klim la ne ban kini ya olok la ne ka lok jong ki wepat aba kine ki ja ban miru si punja ki jing sni kum ka jing bat khun ka jing i khun rei kum pa tek ka bai labru wat shadu ka jing ya pumok natip habang kren ni kani ka benta kim don ki pan ong ka shong hatta kinong le ya ku ka kap an rein ong hang ka snong ka thau ka imlang samang kam de tang jung to kinong le ya ka kam habaki le ya te ji kam ta tang ki henry ka ta ru ya ka burom jong ka yin sam ka pan pat pra ya ka yin kasam ka ta ru ya ka jingidei apo imlang samang ka pan hador ru wat ya ka burom jong ka ja bynriew ka balatip kum ka ja bynriew ukur ukha bat kabri tibru tible dah bagi tei ki wan manja apo wisnong di tau apo ki imlang salang na jung hato omde ki jinjot di jak brom junga junghi wat lagata imla benne de mar ben ki pasno ba ki pasno tanat e bampong ya ki jai sikan hon bat donru ki bakin jinki ni don hala ka jisu tho ni don hala ka jong ka kom perkan ka shong hanga api kalti ke bakumno ni mon kebala itu pikwa ban bynriew lani pikwa ban su henry na gamta itu ibadak snutu ya ke bah bat snu na ong ni pi wat pek ya ki we ki balek kam snu dan wat mishni ru yaki imbat ya akan ti bade da ka bakya ban ya lok lan bakki ladang ni im ya lok lan bakki ci sin desni nyen sa kelas ni palak ban ki ongin kan mau de ji thau ki bakar pang jong blei ublei la thau ni hakadu tu jong uti ma ta ongin im ne ru ke ki bha ki bai dei du kat kum kam ma bu om bangin im pertu bot ya ki jong ne perti abangi im nya ba ne ki bade
ki jinggerku bebatam dengan pergerahan na ublay. Ublay di jinsok iyo ang pensay na gijumot si perkat ijong pili. Yan sa gindupat hagawin ka video. Kung bless you po.